Shubor nakaslem jong Nongpang Hima. Banyo ai jingarap ye ki para Dkhot ki baduna Dkhot men hanne kasni uba Michael Thongi ula IT yo shabi jong ka kali kit Nongpang how president ka Khasi Disabilities Association uba Starwin Kharjana makinla ban ai Jingshakri na ka banta ki para Dkhot khamtam hakum kini kapur badon ka kham covid khat khandai habakran ha ki jingalang belengkon uba Thongi ula penpau ka jing snongu yo menteri rangba Ukonrat sangma wala paik matlem sya ki baduna Dkhot mat laka day haka yo kam yo jam lani haka ban IT da ka kali kit Nongpang sya ka ni ka kanhon ula ongru ba haka jingya kendo ka jongu menteri rang ba ulukular ban ai da ka kali kit Nongpang na ka banta jongki bat menda kasngi kala urlong sisya nga ai khuble I namar ba ila penyo ya kane ka ambulan nak benta kibri kibidan jiduna Dkhot met bakan persuk ya kali kawan hak ba inlet ban sumar kino ki hospital te ling ba kane kan long ka jing mentoy yangi barok kibri kibidan jiduna Dkhot met ko kane ka jela te nga ai khuble ru ya ba Michael namar ba deiling ba jong I ba ka jing kersan jong I ba kibri kibidan jiduna Dkhot met hapa west kasi hill district ru ki yo sibun ki jing mentoy hak bidai ba ki jing bahakam ha bidai bat ki baibam te lingba jong I kamut ilala ru ban penia ya ka west kasi hill ban seng ya ka office jong kibri kibidan jiduna Dkhot met da ka ba sei na pala jong ban pentelun ya kam hapo west kasi hill bat kum juru hapo kajela hiro barok kawai te nak liang jonga makit bok ya ba Michael ba nang la susu ban trei I hakibede bat kani kam ka bai Sakri nak menta ka imlang salang nak menta jongi kibri kibidan jiduna Dkhot met le se bat ki weiru kibri ki badon kam hak imlang salang ngit kam baka ka mati jongi ke bai la trei nak menta jongi ngin pertoy I bat ai baka ne ka jing trei sitom jong pi baka perthai kan yo I ba nyidon kam sisa ya pi na kapor sa kapor ba pindan hakti hakjat na menta jongi ba kin ai buit ba kin yarap yangi kanang bangiru ngin singan ha ka ba ya dei bat kino ki jing I me ya kandu ha ki bidei bat sarkar ha ki bidei bat ka imlang salang kumta ngis kam ba jingi tri lang jongi kan long ka ba job ha ki liang baro Kumbagi kani ka ambulance menta kasngi ya ka banga ngala IT sya ka Khasi Disabilities Association hau president rangba uba Starwin Kharjana kadai ka ambulance ya ka ba ngala tresitam ban penyo khnang na menta kaseng namar kadai kaseng ka banga juit ka banga juarap nakapor sya kapor ha banga rung sya ka banyarap kum Dkhot ngayu I yabun ba ki jing duna namar kimdan kanu ka jing yo na kino ki department dan na kino ki breu ki bakwa banirap mon subhaya ka ban peniat ki kam jong ka office tiba Starwin Himarway inale rangba ya kan kam da ka ba isai ya ka tulop la jong lane ya kita ki jing kamai jong lade ban pentelun ya kan ka kam hapo ka jelahi borok kawai tikumba PUI ki breu bodon jing duna department borok sipata Kidon hapadeng kajing janjar babun bak kiliang. Namar kini kipor baladap ngajui ba Khasi Disabilities Association kaya ini sakmat pandawa ya kajing hakam hajam kata ka 100% reservation katkum kajing don jangka apa ka Right to Person with Disabilities Act 2016. Te ngai kajing sungu ya Chief Minister Konrad Sangma ya ka ba ula simkiab ha. But ula penlong ru ya kata ka policy jangka thungkam thungjam na menta ki breu badan jo khamat phapo kane ka an ya ka badang su thausian bat kumjuru kane ka ambulance ka PUI menta ka sngi nga aingu ya I nga sungu ya I namar ba ila ngap ya ka jing ka fat ka jonga panirap lam ya ka seng Khasi Disabilities Association bar ila penyo ru ya kane kali lamba ka scheme ka jong u ka Chief Minister Special Development Fund jong usnam ada ka ndai bat arpau
te kane ka jing yo jong ka seng ye ka ambulance kan long ka jing rap ka bakrau sikata sikat de namar ba ki brio badon jing na ka met ki juyo pang kloi lane ki ju kem kha ya ka jing pang te menta kum ka seng uba starwen ujupan paw yang ki jing balada ukwa ban pun ambulance lane ban wai ambulance judan pisah po ka seng bat ki brio badon jing ka met ki ju tip hi baki wan bek barabor na ki long ying long sem ki baduk ya ka baki kmi pa kimla ban kershan than lane ban ai tan kata ka jing rap ki bakin la ban penyat ya laki kam jong ki man lakas